Katto katne ki khubor ki pursha ki babun halor ka jingdon jong ki katto katne ki nongnya auto ki ba kamai hanong po ki ba ju khai kiat artan ha ka por chanmit da ka balet thit na ki dukan kiat bat let pen poi shekeleng keleng ka sor nong po ka bal poi hadu uput ba ki nong ilam jong ka kunhun ki nongnya auto hanong po bantip ye kane ki jingle jong ki katto katne ki nongnya auto ya kane wa banasar lengdo ubri presiden ulakran mantakasi hadin ke jingwan ye kendu jongki ya u deputy commissioner ke district Ribhoi u Abhishek Saini uba banasar lengdo ulaong baladon ki bakum kite ki nongnya auto kamde ke jing hikai na ke kenhon bat ke kenhon kamdon ni ke jingkit kli na ke benta kita ki bale ya ki bakum kita ki jatkam Henry kabu de ke jingkentu bakim de banle ya ki bakum kita ki kam ki bakhai bia nye ke kian Henry ki de ban shimbe de glenti jong ke jing kamai hok tentu iki lenengin budin jat iki habaman kat ka baki kilej tere nak leng jungi nung iswa on pentep ski perai barbaro juga nampo nang ne sakmat ba skobha ba pin nom penjak brom ya ka asion namar ba nang manhakanero nak leng kasnong mau dia ba kanong por ya kem iki auto ki ba dikiat te kila ajing tho singi ngi ai ka jungi ro ka drobas nong ma bagi la pentip singi ba ayu istrat bagi ai ka gile wala dang impat semla poi ha jingi kran on re kala simkia be de begene ngir misem 8 seluruh ki bagin lek kata kam hendrai habaki lek hi hakamit ka yong tumut ba nging misem ya jingit kle te ba soba la da phile ung kane kamut ba ngi te la da nging buat mangiro nak leng asion ngin lalap ngin namban ser ngi haban report da mangi hiro siapa ka polis ba khnang bakin long kin that ma namar ba teng-teng ni gibru jingi dagila don katu ka segar ngila ai ka segar kin dagila don segar mar pertai mentai ga aring video gibru ka jak bromi ka asion nomor katu la itu daga government marbelai ya kene ka asion jingi la ada register kata barok kitip tende ki sim stigar nangi ki lek cita chalan kerbulu ki lek sim kiat tu arkis laikis ki bu foto janmet live biasa ki la sedang banya terwagum tu ban diberim tu ban penpoi hang tu teng ka poi snong jing ki wei teng poi snong jonga bar kumta ter tengi kene ngi maham bala dangilap tegum nak leng jingi ro ginum song pikti baladon basa kanor nang ne skum balong bana kaleng jingi ngila sekti depan mablai bingila balai mi pencai kenang hal sosial media kene kenang balada kidung ni dor barsong ki bat ro bakin le bai kabadan kam ne kaleng jingi ngimdon hi ke jingkit kli ya kataka kam personal ki to la dengi ong ban kum ka bai kali kum ngai ekran ke bai kali la ragan kaisa khnyot ki kum kim phnyang mata nakawai ka pom sekawai ka pom ka berni ha ka ere pom berni jong pom ka dei sispan run ka hangne sisparan ka hasaidan sispa lain ka tolong kador kami mihap te kumputan nak liang asion ngisim ya klik bangin ya keren henry ba kindri tengan pat hang taban ong ba ong idon ka asion bangin le i kampoman telong ngi pendram ko bekana padahal yang jingi tangkum tai ngan senang keduk support boleh